Khublei ïa phi baroh. 20 ngut ki skydiver kiba la kmen ki leit shong ha ka liengsuiñ ba la pyndonkam ha ka por World War II ban leh skydiving na ka jaka ba kham jrong. Hynrei ki khlem tip ba kane kan kylla long ka jingjia kaba shyrkhei tam ha ka history jong ka skydiving. Haba ka liengsuiñ ka kiew sha jrong, ki la pynkhreh ban jump. Hynrei ka suiñ bneng ka la kylla dum bad ki lyoh kiba kham rben ki la lum ha bneng. Wat la ka jingbthah kaba donkam tam ha ka skydiving ka long ba kim dei ban jump lada phim lah ban ïohi shano phi leit. Hynrei kine ki riewlehkai ki la jump shapoh bad ka jingkhlad jong ki ka la long kaba shyrkhei. Ha kaba 16 ngut ki la duh ïa ka jingim ha ka um barit jong ka Lake Erie ha Ohio. Shuwa ban sdang ïa ka video, lada phi wan thymmai sngewbha ban subscribe bad sa comment ïa ka video ba phi kwah ba ngan pynmih. Ale ngin sdang ïa ka video. Ha ka 28 tarik u Nailar 1967, kumba 30 ngut ki riewlehkai ki la poi sha Ottner Airport ha Ohio na ka bynta ka complimentary flight na ka liengsuiñ ba la pynkhreh kyrpang. Kane ka dei ka kabu kaba kyrpang eh ban leh skydiving na ka jaka kaba 20,000 phut ka jingjngai na sla pyrthei. Ka jingïalehkai ka dang dei kaba thymmai bad ki nongïashim bynta ki shim ïa kawei pa kawei ka kabu ban thaw ïa ka jinghikai. Hynrei namar ka jingrit jong ka B-25 Mitchell bomber ba la pynkylla kyrpang, ka jingpynshong briew ka la duna. Na kane ka daw, u nongñiah ka liengsuiñ u la rai ban ailad tang ïa kiba don ka jinghikai kaba khraw eh, kaba mut ba 10 ngut ki la shah kyntait. Kita ki 10 ngut ki khlem tip ha kata ka por. Hynrei ka jingrai jong u nongñiah liengsuiñ ka la ïada ïa ka jingim jong ki. Ha ka por step ki la rai ban leit noh ha ka por janmiet namar ki la oh ba rben. Hynrei ha ka por janmiet ka liengsuiñ ka la her sha bneng, ha kaba 20 ngut ki skydiver ki la shong hapoh jong ka. Ka jingthmu ka long ba 18 ngut kin jump na ka jingjngai kaba 20,000 phut na jrong ka Ottner Airfield, katba ar ngut pat kin jump na 30,000 phut hadien ba ka liengsuiñ kan phai biang sha ka jaka. Hynrei namar ka jingbun ki lyoh bad ka jingbym lah ban peit bha, u nongñiah liengsuiñ u la hap ban shaniah ha ka jingpynbna na Cleveland Air Traffic Control na ka bynta ki lad jingpynbeit bad ka jingbthah jong ki. Hadien ba ki la her, sa kawei pat ka liengsuiñ kaba don tang uwei u engine kaba kyrteng ka Cessna 180 ka la mih na kajuh ka airport. U nongñiah jong ka u la mut ban peit ïa ka jingjia na madan, hynrei u la kylla jingmut hadien ba u la shem ïa uwei u skydiver uba la dei ban ïasnoh bad kiwei. Ryngkat lang ki la rai ban her bad ban shon dur na ka jingjngai kaba 12,000 phut. Ka liengsuiñ kaba kit ïa 20 ngut ki skydiver ka la sdang ban her ha ka por kumba 3 baje janmiet, kaba long ka jingkiew kaba eh bad ka shim por kumba 1 kynta ban poi sha ka jingjngai kaba 20,000 phut. Ha kata ka bynta, ka jingkhlet ka don hapdeng ka minus 20 bad haduh minus 30 degree Fahrenheit. Namar ba ka liengsuiñ kam don insulation lane ka AC, ki skydiver ki la hap ban phong ki sokti kiba kham bun nalor ka jumpsuit jong ki. Kane ka la long ka bynta kaba kongsan kaba hadien kan long ka daw jong ka jingma kaba shyrkhei. Haba ka B-25 ka dang kiew, u nongñiah u la leit sha ka Cleveland radio station ban ïoh ka jingbat ba biang ha ka navigational halor ka jaka Ottner Airfield bad ban pynkiew ruh sha ka jaka ban hiar lane ka drop zone. Ha ki snem 1960, ki GPS kim pat don bad ki nongñiah liengsuiñ ki hap ban shaniah ha ki very high frequency, ki VHF radio signal na ka bynta ka jinglam lynti. Bad katkum ki kot kashari kiba ïadei bad kane ka jingjia, artylli ki liengsuiñ ki la pyrshang ban ïakren bad ka air traffic control hapoh 2 minit ban pyntip shaphang ka jaka ba ki don, lada ki don harud lane ha bynta jong ka Cleveland radio beacon. U nongñiah jong ka B-25 u la long uba nyngkong ban phone bad u la ïoh ïa ka jingpynbeit na u radar controller kaba buh ïa u ha ka jingjngai kaba 6 mile na ka jump zone ha Ottner Airfield. Hynrei ka Cessna kaba don ha ka jingjngai kaba 12,000 phut bad kaba dang leit sha Cleveland Beacon kam shym la lah ban ïohi ïa ka B-25 bad ka la phone sha ka traffic control ban pan jingtip shaphang ka jingdon jong ka ha kaba ïadei bad ka B-25. Ka air traffic control ka la ïoh ban shem tang kawei ka jingthmu ha katei ka jaka bad ka la pyntip ha ka Cessna ba ka don hapdeng ka jingjngai kaba 6 mile hadien ka B-25. Hynrei ka jingshisha ka long kaba kham pher. Ym don mano mano ba tip ha kata ka por. Hynrei u air traffic controller u la leh bakla ban ithuh ïa ka Cessna kum ka B-25 ha ka radar, kaba la pynkulmar shibun ïa ka jaka ba shisha jong ka B-25 bomber. Ha ka jingshisha, ka liengsuiñ B-25 ïaher lyngba ka Lake Erie kumba 12 haduh 13 mile na ka jaka ba ki dei ban jump. Katba u nongñiah u mut ba ki jngai tang 3 mile bad u la sdang ban pynkhreh ba kin jump. Ki 18 ngut ki skydiver ki la plan ban jump marjan bad snoh kti lang. Kumta ki hap ban jump shisyndon ban shngaiñ. U nongñiah u la ai jingbthah bad baroh ki skydiver ki leit shabar hapoh 30 second bad ki la sdang ban leh ïa ki jingpyrshang ha lyer. Hynrei ki la lap noh kloi ba don ki lyoh hapoh jong ki. Namar ba hapoh ka liengsuiñ ka long dum, kim shym la ïoh ban ïohi bha ïa kaba don ha lyndet shuwa ban jump. Ki la plan ban jai leit haduh ba ki poi 2500 phut bad sa plie ïa ki parachute ha Ottner Airfield. Hynrei kim shym la tip ba don aïu hapoh ki lyoh. Kawei pat ka liengsuiñ kaba bud ïa ki, ka Cessna ban shon dur, ka la pyrshang ban wad ïa ki hadien ba ki la jump da kaba thmu ba ka liengsuiñ B-25 ka dang don ha kajuh ka jaka. Hynrei ka liengsuiñ bad ki skydiver kim shym la don ha kata ka jaka. Ki skydiver ki ïai syllad bad ki la mih na ki lyoh ha kumba 4000 phut. Ha kata ka por ki la tip ba ki don haduh 4 mile na ka jaka ba ki dei ban hiar bad kim shym la jan satia bad ka airfield. Ki jingpynbeit jong ki ha ki second ba dang sah kin rai ïa ka jingim ne ka jingïap jong ki. Ki dang don tang 3 minit shiteng ban pynkhreh shuwa ban hiar ha um ban ïakhun ban im. Ha kylleng ki briew kiba ïohi na madan ki la ïohi ïa ki parachute bapher bapher rong kiba la plie ha man ki bynta. Bad ki skydiver ki la tuid ha um shisyndon kumba la buh jingmut. Ha ka jingbishar bniah, uwei u dkhot jong ka Coast Guard uba khlem dei duty ha kata ka sngi bad uba don ha ka beach u la sakhi ïa kane ka jingjia kaba sngewsih bad u la pynkhreh marmar ban pynbeit ïa ka jingpyntreikam ïa ki lieng bad ki liengsuiñ kiba don hajan. Hynrei ha kata ka por ka duriaw ka long kaba ma shisha bad ki um ki la kot haduh 4 phut ka jingkiew, kaba la nang pynsngewkhia ïa ka jinglong jingman jong kane ka jingjia kaba la don ha katei ka jaka. Ha kajuh ka por ka B-25 ka dang bteng ïa ka jingkiew bad ki dkhot ka kynhun ki khlem tip ei ei shaphang ka jingkulmar kaba la jia ha madan. Ka jingpynshisha ban pynkiew ïa ka liengsuiñ sha ka jingjngai kaba 30,000 phut, kaba dei ka jaka na kaba ki arngut kiwei pat ki skydiver ki dei ban jump, la shah kyntait ha shuwa. Hynrei u nongñiah u la pynkylla lynti sha ka Cleveland radio station bad la thaw da kawei ka lynti. Ki arngut ki skydiver kiba dang sah ki la lah ban jump bha ha ka jaka ba la buh ha airfield. Bad 20 minit hadien ki skydiver kiba nyngkong, ka B-25 ka la hiar bad ka la shong thaiñ. Khlem tip ei ei ba ki 18 ngut kiwei ki la mad ïa ka jingïaleh kaba tyngeh hapdeng ka jingim bad ka jingïap. Ha kajuh ka por, arngut na ki 18 ngut ki skydiver ba kyrteng u Bernard Johnson bad u Robert Coy ki la pyrshang da ka jingstet ban weng noh ïa ki jaiñ kiba khia shuwa ban ngam ha um. Ki la pyrshang da ka bor katba lah, hynrei ki tiar kiba sah ha ki ki la pyrshang ban tan ïa ki shapoh. Ka jingkyrmen ka la nang kiew hadien ba ki la ïohi ïa kawei ka lieng kaba la wan hajan jong ki. Ka lieng ka la wan beit sha ka jaka jong ki bad la ïoh ban sei ïa ki arngut. Ki dei tang ma ki arngut kiba la lait im na kane ka jingjia kaba sngewsih. Hynrei wat hadien ba la lait im, ki arngut ki la sngewkhia shibun halor ka jingjia ïa kiwei pat ki paralok jong ki. Katkum ka jingong jong uwei na ki, u la lap ïa kawei ka lieng kaba don ki antenna radio kiba heh hajan ka jaka ba u don. Bad haba u pyrshang ban pyrta ïarap, u la ïohi ïa uwei u briew uba peit ïa ki na ka bynta ka lieng. Hynrei ha ka jingkyrpad jong u, ka lieng ka la ïaid beit, wat la u jngai tang kumba 60 phut na kata ka lieng. Haduh mynta ym don mano mano ba tip ïa u briew ba la ïohi ïa kane ka jingjia, hynrei um shym la ïarap. Shibun ki la pyrkhat ba u lah ban don jingthmu be-aiñ bad um kwah ban shah kylli ne shah ktah ha ka jingïarap. Lada uta u briew u la ïarap ïa tang uwei ruh, ne u la pyrshang ban pyntip lyngba ka radio ban khot jingïarap, ki arngut kiba la lait im ki ngeit ba kata ka lieng ka lah ban poi sha ka jingïarap shuwa ba ka jingduhnong kan nang jur. Ki parachute ba la ïehnoh, ki jumpsuit, ki harness bad ki helmet ki la per ha um, khlem da don jingtip ei ei shaphang kiba la don ha ki. Hashwa, ki kynhun ba pynïaid ïa ka jingwad ba nyngkong ki la ïoh tang artylli ki met ba la ïap. Bad ka jingshisha kaba shyrkhei shaphang kane ka jingjia ka dang sah ban paw. Ha ki sngi ba bud, ka pung ka la pynpaw ïa ka jingshisha kaba sngewsih, ha kaba la lap ïa ki met jong baroh ki 16 ngut ki skydiver kiba la ïap na ka jingngam jyllop. Shi snem hadien, ka National Transportation Safety Board, ka NTSB, ka la lap ba u nongñiah jong ka B-25 bad u nongpynïaid ka Federal Aviation Administration, ka FAA, ki dei kiba la leh bakla ha kane ka jingjia. Ki skydiver ruh ki la shah kynthoh ba ki don bynta ha kane ka jingjia namar ka jingtip bad ka jingshemphang jong ki. Ka pilot license jong u nongñiah ka la shah pynduh noh na ka bynta ka por kaba khan tip. Bad ha u snem 1972, ka Federal Aviation Administration, ka FAA, ka la shah rai kum ka jingkitkhlieh halor ka jingduh jong ki 16 ngut ki skydiver ha ka mukotduma kaba khot wrongful death lawsuit. Hadien kane ka jingjia kaba sngewsih, ka Parachute Club of America ka la pynkylla ïa ki kyndon jong ka da kaba khang ïa ki skydiver ban jump lada ki don hajan um, bad ba ki dei ban jngai kumba 50 mile na kano kano ka wah ne ka duriaw. Lait noh lada ki skydiver ki phong ïa ki tiar ban pynim ha um. Haduh mynta, ka jingjia ha Lake Erie ka dang sah kum ka jingjia kaba pynïap bun tam ha ka history jong ka skydiving. Tang kine hi, khublei shibun.